Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke HSPDP ubak KP Pangnyang habayakran bikilat pathai khubor ulaong bana kalyang bajong kaseng kelawan raaya kamat halor ke Gaming Act badman panjing syai halor ke nikaan hapo ke MDA Coordination Committee badna kalyang ke sarkar kalabatai halor ke ni hendai na kalyang ke HSPDP ke kentu ya ke sarkar banam yat syakmat ya ke ni ke kam ulaong ru ba ke ni ke de ke kam khalai ha ka ba ke sarkar kamut ban pen bahaya ke ni ke Gaming Act Hadirin ke jing yakran ke bajrong ubak pangyang ulaong ba kila ai jingmut ban pentrai kam namarkan keta ya ke jela ladawan ra ya ka an ban cha khalai ulaong ru bakani kan wan ra ya ke jing e bola pen pau ba ke jela kam pak de ban pentrai kam ya kum kini ki jat kam ulaong ru ba kila yakran halor ki jing e kinong hikai bar ha ka ba da ka wei ke sur kila pen pau bakani ke jing dawa kalong ka ba shongnya watla ka sarkar ka don hapadeng ke jing e habaya de bat kapisa bat kin habban mang na ka benta kinong hikai kila kentu ba ka sarkar ka de ben pen urlong ya kani ka jing dawa ka jongki wan ra hi jonga kumbu presiden jonga parti HSPDP habaya de bat ke jing bom sai jonga ya kani ka MRG muka Meghalaya Regulation Gaming Act 2021 habaya de bakani namar ngate ngam da tip shai namar ngam ui ki contents ya gani ka ibin kapil baki mo ka draft chungka training susu thu shai ba gani ka kam khalai de phi abang kali ya gani ka jingthu jo gani ka acts ka government ka ong ba ka don ka good intention ka long ban regulate subu kum ka set team mo gani kiwe mo kiba kidon kini kiba lejule lejudon pa kaba arpat kalong ba laban le kiwi pat kiba kanong ketapat ya upai ba jong ka jala ni kun sama ko jala yong ta na ga joki te nak ta ka daw da ka ba wan ra ya gani ka act ya gani ka regulation ya gani ka gaming act kan ong ba kan wan ra ka jing muntai ba khau ya ka state hamta mai haka plating ka ba ka sarkar kan yo lum te hadin ke jing ya kren ka ba strong ba tem rai nga tang issue penkut ya ka e ka mila kren da ka bom kumni ba ni ajimut ya ka sarkar la jong hi baya mantahi kam ha bangin pentre kam ni kan ya kan ka aks wala kalong ka need na ka banta ka financial ani ka revenue collection namar ba kan kata ya ka jela kan kata kamta mi hini ki bon ba gani ki Kristen mo ki Kristen te haka surban ong ban pen legalize ya ka khalai lane ban wan ra ya kata ka an ban sha free ban khalai kan kalau persha pi ya ka jing sudai ni ya ka jing slow tu pai ba tengi paderu nakaliang jongi kinogelam jong parti ru ni snow kumtai kumju bakam pat day lene idei bakani ka Meghalaya Regulation Gaming Act arjar koi ban pentre kamno mardor hakajala Meghalaya kata kadai ke jing dawa ka jongi kum ka parti ba hakajo ko poru nagale ko chief minister ula ong ba nimsumut bangin Russia gani rei bangin ang regulate ya ka kum ba kalong nomor kidon ki benta pat ki bladon ki traditional practice kum ka siap team berkiwai terikat bandon ke jing tuan bu ya kita ki casino berkiwai na empat samdon ke jing tu jong kan re kita walk out ya ka plan ni ke jing tu jong ka ringi ong tongin persen ni swai kan je ba pangnian kenian no la dangi phai pat habade bat ka kani kayo ka kot ka jela ngoi i bak sarkar ka lum khajna bun bhana ka kiat de ka kiat ru ka de ke we ka ba ka sarkar ka sha ban bu ya ki de ki wan sur ha keleng saudang Fidon ayu pat benang habede pat ini maka niru ka ktai la dangi ken habede pat kanian takai nimla ru ban ong ba kajing penyeng ya kini ki pi ong kini ki wine store mo pi la rakhanya ka revenue jong ka sarkar nimla ban den bakalong sya ka lat jong kajing ban collect ya revenue tenrei paderu pidakhain pade hakajing sngau jung ibun balang ya kani ru mentala de pinlek ban bu ya ki wine store mo seban lagi snong
bai ba percaya ni balai bang ngimla ban tela kam bale ki kun samla ne ya ki nong susnong jongi ki ba ka state jongi lese ki affair na gwe ba ki state jongi de phimla ai ban den ya kata ba hawala di ubriu te khlang ki konroi hayi ngasem lane hasrong athao kabun kam ka dor basnong kabun kam ki volunteer snong ka dai na ka daw jong kata ka jingdon jong jele ka kya te na kata ka daw kani le le ka ba ki perkhat ya kani ka kandon kata ka mo kasino berkiwele le te pi kan kta pi ya ka morality jongki brio po kani ka jelaju kamtam ki kursana ka ring step ba kani ten reu ship mista to la batai sha hi ne ba kanom don ke jingta anom don ru ke jing sha mo ya ki samla ke jongi rengi pada ya kata tengim pat long sha ya kata du kanu pila ban sange ting ong mi be ba ka phang pa sange shwa na ka lem ke jing sno jonga simet ba joka na ka mta ka parti le jong ba yo mister apo ka kabinet bu nang ru ngatang ong sha kita ide ban tai bhai kani ide ban suthu bhai kani mar ki angi bon ra kani ka ri jungi jala ka jungi la ka jing thu ka long ba phang im lai ban ong bas ni mo re i kwa ai ban sha ka da bat ba ki pai ba ru kin long walvers ki jing thu jo kata ka angi bang petrikam tina kata ka daw na leng jingi patla ban digest ka na kata ka daw tong i peseng iswa kata ka de jing pa do ni ka so ba i ya kren hak we dei bat ka jing dawa jong ki no hikai bat pen ki ko to lo kalau lupa da ka jing beli daw minister education ni ba lakmen ba kadon kum kane ka jing dawa ile thu ba hoi ka sarkar hi kam som thu manam skam kadon pada ke province ke ka financial restraint lane ka jing kadu haka plating ka jo sarkar yaman ka tingile yo bani kren ye gani jom baru ko ki partners baru ki members ki badon hang to bat hadin bengi kren ni wara tang ka we ka sur ban ong ba haba pai ye ka jing dawa jong ni kai school ki jong ka tulop ka bagi yo umba ka lomanta ka dei sha ka jing dawa ka ba shong ya tin re wala ka sarkar kam don ya ka fund ka ba biang fund position ka ba biang rengi ting ong kum ne ba i dei ban thau ka la kalanti ban penkiu ya ka tulop jongki te katno ban penkiu ka shong ha ka start to department me ko sarkar but kadu nagaliang jong minister jong ka department education minister but chief minister ba makiru ki la ong ba ensa shim jingtip dan ni details na ka department but ban perkhat ba kumnu and perkhat ya kata ka jing kerpat jong kene ka first term ka ba de ka group jong ni ka school kita ka de ka bede bat ka Gui